Na ka liang jong ka Good News TV sa shisien ngi ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïai peit bad ki ju ïai khmih ïa kane ka program Wan Ban Mane. Sa shisien ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka step kaba mynta ka khubor ïa kaba ngin ïoh ïa kaban ïa phylliew jingmut ban ïa puson lyngkot kan long na ki kitab ki Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6, kaba ong, to hikai ïa u khynnah ha kata ka lynti kaba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Ha kane ka step ka jinghikai ktien Blei kan long kyrpang eh na ka bynta jong phi ki kmie ki kpa kiba don ïa la ki jong ki khun ki kti, lane kiba don ïa la ki jong ki khun rit ha ïing ha sem ki jong phi. Pyllait ïa ka por ka jong phi khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ha kaba ngi ïoh ïa kaban ïohsngew ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. To hikai ïa u khynnah ha kata ka lynti kaba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Ha ka pyrthei, ong u John Rice, uwei na ki nongthoh kot ba thoh ïa kawei ka kot ba ai kyrteng ka ïing lane home, u ong don lai tylli ki ktien kiba thiang tam ha kata ka ïing kaba riewblei. Kaba nyngkong u ong ka kmie, kaba ar ka dei ka ïing, bad kaba lai ka dei ka bneng. Ka ïing, ka kmie kaba thew ïa kata ka nongtei. Ka kmie kaba thew ïa kata ka nongtei, ka nongsumar ïa kata ka ïing. Ka ïing pat kaba thew ïa kata ki dkhot kiba riewblei kiba don ha kata ka longïing. Bad ka bneng pat ka thew ïa kata ka jingsuk kaba don ha kata ka ïing kaba riewblei. Kine ki kdup lang ïa ka jingmut kaba pura jong kata ka ïing kaba riewblei. Khlem artatien ngi lah ban ong ba ha ka ïing kaba riewblei ka jingsuk kaba don ha ka, ka sdang nyngkong eh ha kaba u kpa bad ka kmie ki long kiba riewblei. U kpa bad ka kmie kiba riewblei bunsien ki ju pyllait ïa ka por ïa kaban lum ïa ki khun ki jong ki, ban hikai ktien Blei, ban bsa ïa ki na ka ktien ka jong U Blei, ban sneng ban kraw ïa ki, ban hikai ïa ka akor ïa ka burom. Ngi im ha kine ki sngi, hooid ngi hap ruh ïa kaban ïabeh ïa ki kam ki kti ki jong ki. Bad ruh ïa kaba ngin hap ruh na ka bynta ban leit ïa ka bylla ka sngi ka jong ki. Bad ruh na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Bad bunsien pat ngi klet noh ïa kane kawei ka kamram ïa kaba kum ki kmie ki kpa ki don ïa ka bynta kaba khraw na ka bynta ban hikai ïa la ki jong ki khun ki jong ki. Ka ktien ka jong U Blei, 1 Timothi lynnong kaba 5 dkhot kaba 4 ka ong, hynrei lada kano kano ka riewkynthei ka don ki khun lane ki ksiew, to ai ba kin nang nyngkong ban pyni ïa ka jingriewblei ïa ka ïing la ka jong hi. Donkam ban hikai ïa ki khun naduh ba ki dang rit, ba kin san, ba kin sngewthuh ba la hikai ïa ki ha kata ka lyer jong ka jinghikai kaba kynja mynsiem. Ba ynda ba ki la heh ba ki la san ruh kin ïaineh hi ha kata ka jinghikai ïa kaba ki kmie ki kpa ki la hikai. Nga ju ong ïa kane kawei ha kiba bun, nga ong lada ma phi ki kmie ki kpa phim hikai ïa ki khun, phi tharai mano te ban hikai ïa ki? Lada ma phi ki kmie ki kpa phim hikai, kynmaw ba ka pyrthei ka don shibun kiei kiei ban hikai ïa ki khun ki jong phi. Bad lada ka pyrthei ka ïoh ban hikai ïa ki khun ki jong phi, ha kaba khatduh ngin ïohi ka result kaba mih nangta ka long tang ka jingjaw ummat. Balei ngi jaw ummat? Namar ba ka pyrthei keiñ ka ïoh ban hikai ïa ki khun ki jong ki. Ka hikai kumno? Ka pyrthei ka ïoh ban hikai ïa ki khun ki jong phi ban dih kiad. Ka pyrthei ka hikai ïa ki khun ki jong phi ban tuh, ban thok, ban shukor, ban leh ïa ki kam triem, ki kam kiba shyrkhei, kumba ngi ïohi ha kine ki sngi. Hato ka kham bha mo ban pynshitom ïa ka ban pynhikai ïa ki khun mynta naduh ba ki dang rit? Ka dang suk ïa phi ki kmie ki kpa ba phin hikai ïa ki ban ïa kaba ma phi phin hikai, ynda ba ki khun ki la sdang ban heh ban san, bad ha kata ka por ïa kaba ma phi ki kmie ki kpa phin kren shi kyntien, ki khun ki la kren ïa phi 10 kyntien. Bad kata kan wanrah ïa ka jingeh ïa phi kum ki kmie ki kpa. Ha ka jingshem ka jong nga hi, u dieng sympat jong i mei u dei uwei uba la ïadon bynta ïa ka ban saiñdur ïa kane ka longrynïeng ka jong nga. Ngam tip pat ha kine ki sngi kiba mynta balei ba ki kmie ki kpa ka eh than ïa ki ba kin pyndonkam ïa u dieng sympat. Ngam tip ba ïoh lehse ki ïeit palat ïa ki khun ki jong phi, lane phi shun ruh ïa kita ki khun ki jong phi. Ka ktien ka jong U Blei pat ka kren shai, lada ngin pule na ki kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 24, ka ong, uta u bym pyndonkam ïa la u dieng sympat u shun ïa la u khun, hynrei uta uba ïeit ïa u, u sneng sympat ïa u haba u dang khynnah. U kpa bad ka kmie kiba riewblei bad kiba long jylliew bha ha ka jinglong mynsiem, ha ka jingïadei ka jong ki bad U Blei, ki hikai ruh ïa ka ïing ban hiar pateng ha ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Sngew ïeit ruh ban pyrkhat ba ki don pat ki rympei ïing ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kiba da shim khia shisha ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban hikai ïa ki khun naduh ba ki dang rit, namar ïa kaba ki sngewthuh hi ban long kmie, ban long kpa. Kam dei tang namar ïa kaba phi la pynkha ïa ki khun, lane ïa kaba phi la pynïoh ha ki ïa ka bam ka dih kaba biang, lane ki jaiñkup kiba biang, lane ïa kaba phi la phah ha ki skul kiba biang, ïa kaba phin ïoh ban khot noh ki kmie ki kpa kiba pura, em. Ban long kmie, ban long kpa kiba pura, ki donkam ruh ban hikai ïa kaban pynheh, ban pynsan ïa kita ki khun ki jong ki. Ym tang ban pynheh ban pynsan tang ha kane ka long rynïeng jong ka met, hynrei donkam ruh ban pynheh ban pynsan ïa ki ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, ïa kaba kin sngewthuh ruh ïa kane kawei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, lada ngin pule 1 Timothi ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 8, ka ong, lada uno uno ruh um ïeit ïa la ki khun, u len ïa ka jingngeit bad u kham sniew ban ïa u bymngeit ruh. Kynmaw ïa kane kawei. Wat leit tharai ba tang namar ïa kaba ma phi ki kmie ki kpa phi la phah ïa ki khun ïa ki jong phi ha ki skul kiba bit kiba biang, ba phi nang tharai ba kata ka la biang ïa phi, ba ki khun ki jong phi ki la ïoh ïa ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka akor ka burom. Em, lymda ma phi ki kmie ki kpa phim sdang ïa ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka akor ka burom, ka eh than ïa kiwei ba kin hikai ïa ki khun ki jong phi ha kaba ïadei bad ka akor ka burom. Ngi sngew ïeit ruh ha kaba ngi pyrkhat ïa kawei na ki longkmie, ïa kaba baroh lehse ngi lah ban tip ïa kane ka longkmie, ka Susanna Wesley, ka briew kaba riewblei, bad na kane ka longïing kaba la pynmih ïa uwei na ki nongïalap kiba khraw ha ka dewbah Europe, u John Wesley. Kane ka longkmie ka la long shisha ka longkmie kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem, ka ju ai thikna ïa ka por ïa kaban hikai ïa ki khun ki jong ka. Iwei i khun kawei ka janmiet ka da hikai thikna ïa ki, bad ruh ka da ïalam bad ban kdew kyrpang ïa ki jingduna ka jong ki khun, ka da pyni, ka da sneng ïa ki, ka hikai ban pule ktien Blei naduh ba ki dang rit, ka hikai ruh ban minot ban pule ïa ki kot ki jong ki, ka sympat lada kim kohnguh. Bad ïa kane ka rukom leh ka jong ka, ka pynlong ïa ki khun tad haduh ba ki khun kin da heh kin da san, haba ki la mih la ka jong ka ïing ka sem ruh, ki ju kynmaw beit ïa kata ka por ïa kaba ka kmie ka ju hikai ïa ki. Bad tang shu la dei kata ka janmiet ïa kaba ka kmie ka ju hikai ïa ki, ki ju phone ïa ka kmie, ki ju ïathuh ïa ka kmie, duwai lang seh mei, ngi donkam ïa kata ka jingduwai. Kata ka dei ka jinghiar pateng ïa kaba ki kmie ki kpa ki hikai ïa la ki jong ki khun. Haba u kpa bad ka kmie kiba riewblei, ki pynlong ruh ïa ka ïing kaba riewblei, ki pynlong ruh ïa ki khun kiba riewblei, ha kaba ka Baibl ka long ka jingbam kaba man ka sngi ïa ki jingbam kiba dei mynsiem ki jong ki. Ngi ïohi ruh ïa ka duwan mane Blei shi ïing shi sem, ngi ïohi ruh ïa ka dur kaba shisha jong ka ïing kaba riewblei. Ban long ka longïing kaba riewblei, donkam ban pynrit ïa lade, donkam ban sheptieng ïa U Blei, bad donkam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei kaban ïalam, kaban hikai ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Ka ktien ka jong U Blei, Joshua ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 8, ka ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur ka jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka synñia sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka, naba kumta men roi ha la ka lynti, bad kumta men manbha. Donkam ba ki kmie ki kpa ban hikai ïa la ki jong ki khun naduh ba ki dang rit ki khun. Haba ma phi phi la hikai, ha kaba ma phi phi la sneng ïa ki khun, hynrei lada kita ki khun ki ïaid tam sneng bad ki ïaid da kawei pat ka lynti, kata kam dei shuh ka pop ka jong phi. Ka la dei sa ka bynta jong ki khun pat ïa kaba kin hap ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Nga sngewtynnat ruh ïa kaban sngap ïa kawei na ki jingrwai, ka jingrwai phareng ïa kaba la rwai da kawei ka longkmie, ka Lisa Dykes. Bad ïa kane ka jingrwai kaba ka la ai kyrteng You Are My Ministry. Bad kane ka jingrwai kaba la rwai kyrpang ïa la ka jong ki khun ka jong ka, ïa la ka jong ka ïing ka jong ka. Bad katno sngew ïeit lada ki kmie ki kpa kiba shim ïa kata ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ki khun ka jong ki, ïa kaba kin long ba kin shim kum kawei na ka ministry, ïa kaban ai ka jingshakri, ban pyndep ïa ka kamram, ban hikai ïa la ki khun ki kti ha kata ka lynti kaba beit. Ai ban jin lada, a ban jin lada ma nga bad ma phi ruh ngin sngewthuh bad ïa kaba ngin shim ba ka ïing ka jong ngi, ki khun ki jong ngi, kin long kum kawei na ki ministry ïa kaba ngin ai ka jingshakri kaba pura. Bad lehse lada ngi la sngewthuh hangta ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong biang kum kata ka ri kaba tip briew, kaba tip Blei. Ngin duwai namar kata ba U Blei un ïaisei kyrhai ïa kita ki longkmie ki longkpa kiba riewblei, kiban don shisha ïa kata ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa la ka jong ki khun ki kti bad ïa kaba kin ïeit ïa la ka jong ka kynja. Ka ktien ka jong U Blei, Proverb 14, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong, ka briew kaba stad baroh ka tei ïa la ka ïing, hynrei kaba bieit ka lied noh ïa ka da la ki jong ki kti. Nga ngeit skhem ba lyngba jong kane ka jingïasyllok kaba lyngkot kan long ka jingpynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Kan long ka jingpynkynmaw kyrpang ïa phi ki kmie ki kpa bad ïa kito kiba don ïa ki khun rit ha ki jong ki ïing ki sem ki jong phi. Bad kan ïarap, kan kyrshan bor ïa phi ruh ïa kaba phin shim ïa kane ka jingkitkhlieh kum kawei na ki ministry, kum kawei kaba phin dei ban ai ka jingshakri ïa la ka jong ka ïing ka sem. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin pyndem ha ka jingduwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, katno ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me A Blei ba me pynïoh sa shisien ha ngi ïa kane ka khubor kaba long ka jingpynkynmaw ïa ngi, ïa kaba kum ki kmie ki kpa, kumno ïa kaba kin don ïa kata ka mynsiem ïa kaba kin ai ka jingshakri ïa la ka jong ka ïing ka sem bad ïa ki khun ki kti ki jong ki. Bad ïarap ko Kynrad ba ïeit hapdeng kaba kum kane ka pyrthei kaba shibun bah ki jinghikai kiba bakla bad shibun bah ki jingsniew bad ki jingpynshoi kiba ker sawdong ïa ki rympei ïing ki jong ngi. Bad namar kata Trai ngi da duwai ba ka ktien ka jong me kan ïoh jaka ha ngi iwei pa iwei baroh bad ïa ba ngin sngewthuh ba ngin ai ka jingshakri kaba pura ïa la ka jong ka ïing ka sem, ba ngin ïada ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong ngi. Trai to isynei namar kata, men kyrkhu ïa ki rympei ïing Khristan baroh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. To ïada ko Kynrad ba ïeit naduh ki hep ki barit, ki khun samla, ki longkmie ki longkpa bad ïa baroh ki rympei ïing Khristan, ïa kaba kin lah ban lait na kiba bun bah ki jingsniew. Bad to isynei men kyrkhu naduh ki hep ki barit ha ka jingleit skul ka jong ki man la ka sngi. Ïada ïa ma me keiñ ko Kynrad ba ïeit ïa ki. To isynei men kyrkhu ruh ïa kito kiba don ïa ki bynta ban leit sha la ki jong ki kam ki kti ki jong ki ruh. Pynïoh ha ki ka jingnang ka jingstad bad ka jingshemphang ba kin im ka jingim kaba dei dur ryngkat lem bad me. Ïarap ko Kynrad ba ïeit bad kyrshan ba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei kan ïarap ruh ko Kynrad ba ïeit ba kin san ha kata ka lynti kaba ma me me kwah na bynta ka jingim ka jong ngi. To isynei ko Kynrad men sngew men sngap ka jingduwai ka jong ngi. Men map ruh ki pop ryngkang sngewsih man ki por khyllipmat baroh. Ïa kine baroh ngi duwai ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen.